Working President ke MPCC uba PNCM ulapan pau balengba ka jingmi no jongki khat arngut ki MLA ka Congress ban penyeso syaka All India Trinamool Congress bat kumju lada ki sangut ki MLA Congress ki badang donru lada ki mi no kan kta shiboni ka parti henrei kane ka jingmi no jongki MLA kamut baka parti kan omla ban job House Nam Arhajar Arfolai. Uba PNCM muloong baka parti Kongres hi hadu menta kadang don ni kinong yalam ki bala banwanra e kajinge khon ka bae nak benta ki weipat ki parti kum uba RV Lingdo uba Charles Marngar uba HDR Lingdo bad uba PNCM hakane ka election Arhajar Arfolai. Uloong ru baka jingkeno baka Kongres kan omla ban job kalong ka babakla namar baka jinge khun House Nam Arhajar Arfolai kan long hapadang ka National People Party ka United Democratic Party bat ka Seng Congress katba ka Party All India Trinamool Congress kala banyo e kasi tang Nagaro Hills henrei hakasi jaintia kan long ka bae banyo shibun kisin. Kalau ka jing kan ta shibun ka jing ni mi ba George jongi ba Charles Pongro Dr. Mukul te along mo ka jing chan jongi ni la se da kimi no sa kini kan ta ka parti tenre ngamut ban ong pat de ba ka parti kan nom don su ka jing kermen nak menta ban job bon number ha ka election mana iduk saya fi la iya ka NPP ha ka 2013 ki don tang armut ki MLAs menta ki don ko ba 20 plus de na kalian jongi ngum dalam problem nama Kongres parti ka dil pa ka parti ka ba along well organized ha po ki ha pai ba te ko balong menta ka ngatai pitip ha kinong ila jongi ibaroni nang tina po Malim himnungin no mabong bahi is good fight. Even try bahek bangal is a good fight. Himong manu ban job manu ban rem. Dinang ta ba HDR lang do nang good fight. Lepi yung ba Charles mangan tin very good fight. Di Congress party kan don higi kandidat ba biang tengin no mabanong ba kan dua way i bon ki kandidat ki nyugi. Mara kajingi junga ki party ki ban khamdon ki MLA sa kan next election. No doubt ka NPP, PM ka UDP. Who else? Berkongres sih katiam sih hangnya kasih janji akan nombrung. Dia kalau mana gerils kada, lihat sih lai sausit sunset. Kan sih deh. Nah kapoponi kadika UDP Kongres NPP.